ki nong yalam ka Congress Hariboy District menta ka sngi ka arpo artri ukala lengkot kila pediang burom ya ki nong kersan naga thain khaput jong ka jirang constituency ki bajudon baruba Victorani haka party NPP bat na kiwe ki party ki bakentup naga TMC UDP menta ka sngi kila rai la dewan penia so no sha ka Congress da ka jingtmu ban ai ka jingkersan yo ba Victorani ukertong ka Congress hakane ka election MDC hakane ka sngi la wan man pediang burom ya kini ki bapania so no shaka party Congress dauba MG Kharsan Lor President Hariboy District Congress Committee ha ka jingi don rangkar uba Adrian L Milim advisor uba Prangsngi Singkli President ka Congress Jirang Block lembat kiwe na kalyangin nong yalam ka seng Congress kila pediang burom bat penpau ka jing dokumen ka bakraw halor ka jingwan penyeso ki nong yalam bat ki nong Kharsan na kiwe ki party shaka seng Congress Don't way teman beli uba dan haka parti Kongres uang bahar jakat sau bobu penjab dan burom belai fi pet not bagan ni kaseng Kongres tengok itu kan sepen kapen syai hako kejengkeran kedai sisa ar jakat sau apa ngayeng bat fi baro ki pajba jok jirang konsumsi bila penjab dan burom bat kadon ka jingja hak to kapor ba menteri ramba jongi hak to kapor de Dr. Mukul Sangma bat ngiru hapo ka district council hak jingyalam jong i CM don burom ba PNC de working president jong party idon ngedon lang hanta ngakum executive member ma i kum CM hagas nam arjar khan riu tharai thia kan mau ne philai klet ka don ka wei ka notification ka permi daga government ka sarkar baki rangba shnong kimla ban issue kino ki certificate la ka dei ka residential certificate la ka dei nonta ka birth certificate kila penduduk bor ya ka power jong urang ba shnong kedai ka por ba ui PMC badai CM badan buram jongi lakhat yangi kerke ya katngialang bara ki executive member rangkat baru legal advisor bat ki ong ba kumno ni dei balle ye ki legal advisor ki long ba em bada ki rangba sno ki do ya ka bor jong ki kamar ka district council do kala do bor ba ka district council ka ka bor ba halor bat pek ye ki sno ki thau ya orang ba sno ru kubjo ni hap yale ai yakane wat la ka don ka sarkar ka jo hapo ka state but hapo ka district council te dena ka daw la file ya ka case hapo supreme court but ka supreme court ka rai ba em ya ki rang bas long unde de ban pendu ya ka bor joki ba na shwa bastang yo ka light load ka India 1947 shwa ka taro ki don kisnong ki thau ki don ki rang bas long te hagan no rim fi pendo ya ka bol jong na masno tingi la job ya ka taga case bat ki rong basnong na tharai fi ya ka mau tik dol wei rong basnong ba u issue hadin kane ka notification u issue ya ka certificate u sha tap along te hadin da ka taga jingra jong supreme court la pen ku bor yang sasisen ya rong basnong ka ki sno ki thau ba ro ki yakmen but ka way sa ka way ka notification arjar khatmyo phikan mau nem ka mau shu ba penmi na ka sarkar ba ki nomik bat kum MLA umla ban bat art liki kam MLA umla ban long MDC ban bam ar moloi kamut kalong bi ai te hal to por bon ba ki MLA balong MDC ro ha to por ki resign nakakam kentup yo president jago PPP ba aden bersama badan brom i resign nokong te baro unta ki babat ar kam ila resign pen triang usi yang badan brom jogi ba PNC bat iong yang iong kumno ngan resign haba ka dingpit ka ai ka election commission yang i hadir bangila job ya ka MLA ni pan dingpit bat ki ai tikam de ka
kajing bakla jongi kadai kajing bakla jongka election commission hakataru layarai ban file case batla penjob yang kadai kajing yang case yai CM Badon Puram jongi ba PNC hadin kata Chief Minister Badon Puram jongi Dr. Mukul Sangma Ladom batla suspend yai CM jongi suspend ngam tip Andrew Budai Tharaya terpo shwa ba kan poi ka election hadin ba suspend i ngi kum ki long vote jong i hak ti kejap ni ban se bangi rung i jami no na ka party congress te kanai kadai ka situation bangi kum ki MDC jong ka congress party ni yami lang rekat ba di PMC how to snam shwa ban kut ka term ar hajar khatra ai ka ba ong PDF tharai pidang kenma de hakato ka snam ban ai lat ya CM Badon Puram jongi ba suspend ban yale na kane ka seng PDF ka de ka seng ba thamai ba kane hi ka de ka jingja ka ba phi ba ro ki pai ba jong di ram constituency de ban soto umde ba ka phetland na ka party congress umde ka jingja kaba penbor ini bang mi no na party congress te hadi kata aku tu por sitting MLA Badon Puram juwan habi yang jonga but udang wan kro wan ko jori na ong to babu ni para local tong ni dreilang aku ngop no ha kata ko por but ni arung bro argut Hakaseng NPP. But how atli ketang jauh MLA le trade kat nga arja khandai wajib na kani kaseng NPP Henry Marsen job arja khatra ku MLA ni i ka jingsang char hapo ka constituency kalai per bak labak. Piru physical tu ya kata ka khai ka pateng ka business paro ka hair arsut bat ka dawi pi pai ba be jong ka jirang constituency ka jingsen char NPP ka de ka jingsen char don bor pin kongo ya kata ka jing ong jonga ba bitip sate se GS road udon no MLA uba control ya bar business what ya ka kam jong ka district council want to klar Oh, betul kemak sana Western Riboy, dan second MLA Jopi, Namjar Keteng, Kitip Bano, Ba Ulale Don Bor, Hatu kata bagi jirang blok, jirang Nadi blok la control, but phone bagi snow, kimat jika ni kecing bagi jiu ong yang adu, babu, kalau sisa kebaik bah, lalu bagi Wan Ram yang kini parti MPP, ni ki saudara snow. Ni hak penrit hakmat jong second family badal sepatar kena kebai material sekibat rate job card ladang penrit ngimpen ngo hakmat jong ngimya kani ke jing kawan hapo kasilang katau ban rat ting khong ya kini baro ni ke baro pai ba long sang song ngau pi ni hab teli kawai melon ni hab rat din khong banta kadai ka kabuk sian ini bau MLA hi un yale ya ka election MDC MLA ru mau MDC ru mau te kani kadai ka kabuk sian nim dai ban ap answer adupra andai mentai kenti yo ne breu bal sanchar da bol yang ipai ba jirang no konsensi ni yong ki yo kumu lokal Andre Bapli wan kumunong songkha hapo bernihat jongi nila khain kumukunum mo bawan songkha tingi laya khain bahayong asam Andre impoi perkhat bayong buseng dal persait upuk lah metaw set kelai nga uang batman kajaka babu phethi ngi khambe ngaude usnyang ma mersing ma ba ka sarkar ka balam khamat dagane ka party NPP ngan chuphet lendep Krim kono daw, te pai ba long song silong, ai
kitbok kitbiang ipi ba pindon ka met ka ba shat ba koi bat uneus nang thmai bat lang ilaya jam yauneu mau mer ba arfu ar nang ni sakmat pinjadon hakamet ka ba koi ka khia bat kham tam e kane ka election kalong ka election ka ba e hadu kat tangi pat ju yosno hapo ka jirang constituency bau sitting MLA unyele badu sitting MDC hoi nilai hagapor jong imaji di rumbai bang poi aduar blei arajar pra haden kal tega parti kongres kala pendu tiket YI kajinya sela jong hagapor Dr. Didi Lapang batu MDC barim jongi ba William Mensong la penduk tiket yi ga daw nam tibre but I hab yakun la ka party UDP nga ka pon ngalong kinokit kam kum secretary jong ka youth congress jirang jaga jirang block but mangi badu president baro nilai resign na ka youth congress but nilai let join support ka UDP dektan ha to musnam 8,000 pra kan mau bakal ke UDP party ke poi saka thong ra ya kanam ke bajok dei na ke jing tresi tom jongi but dei na ka benta ke jing isne jongi pai ba nong som snong ke dirang konsensi ba kumno u sitting MLA bala long u MLA ar house nam short term kan thi na ka party congress kin pundu jendat kham kan ka daw tik Hakata katul mentar kawan pai pa nong susnong ilong kit kam jo ka party bat kitu ki balarung thmai ye bahau pe tha bahak ne ka kanti ka ne ka election kam dei ka election ka bale kam kai hoi uni we amene uladon lang bat ki leader ki baruspa raban ther pisai pi ngayo yasgo stisha we ka snong dam men ni jisngi ki wan yathuk ki samla ba we male ban lit bam khana wai hadu silak tang ban bam khana te budul hagapor ba phi yathabot khatno ei ka pisa kan poi te ngimdei ban pe ka pisa ka pisa pai ba jong phi Andai kabut kabakodor pidi berkat arsen shwaba pinthap ya kabut haga arfu itari kuplai banwan kabut kabakodor kabut kaba la banyada yakni ke jirang konsensi na kini ki bamsak bompong jauh kani ke sarkar NPP